Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Ka MEECL Engineers Association kala keno baki bor penyat jong ke Meghalaya Energy Corporation Limited kim shim la ngap satya ye ki jing terwa bat ki jing pun sngo nakapor sakapor da ka association ban thong ya ki field staff ki ba shipor ki ban longkum ki meter reader ki line staff ki clerk Henry ka ba penlengo ya ka association ka longpat ba ka management kala thongkam shipor nakabenta shisnam ya ki arngut ki bre ki banabar jong ka jilla ban trai hapo ka office ha ka jingsiu tulap ka ba prapusan hajar way habaya keren bat kilat pathai khubor menta kasngi ka khatwai trik unai leber arjar arpuway u vice president jong ka MEECL Engineers Association uba M Dekhar uliyatho bakini ki arngut ki breu ki banabar ka jilla ki ba ka management kala thongkam kilong u Akash Jyoti Bhattacharji bat uway pat uday Usani Kumar Singh ulo ongru ba ka association ka sngolengo hado kata-kata bawat la katanat sam boarding kala mana teng bat kala khang persya ban thongkam kontrak hapo kani ka office hanrei kat baka management pat kadang thongkam ye kini ki arngut ki breu ban shutrai hapo ka office kum u assistant finance commercial bat uway pat kum u techno legal presiden yongi la depong ba ka management hakaba ni pan breu ka jing duna jong ki breu po fil ma kham ka po ka field levels jong ki SDO jong ki division fair kum ki line staff ki meter reader ki bel clerk kebangi don kamha man laki subdivision ki don kamha ita ki bri ndrei ka management kam entertain ya ka jing kwa jong ki field officers ndrei da ka ba aidau ba ka power department kala aya ka blanket ban recruit lani ban thung casual lani contractual employees claim na ka jing bet jong ka power department ndrei kansan hau bunai February ka management ka thung arngut ki breu ki banabar kata uwei udai u Akash Jyoti Bhattacharji bat uwei pada udai u Usani Kumar Singh yakini ki thung on a temporary basis contractual basis namanta shisnam hakado prapusan hajar si benai uwei tin rei ka jingkeli jungi kalong ba pada khila ban thung yakini prapusan hajar uwei ka bamun silat nyu pho hajar na banta beron belum thung yakini contractual basis ki badai na banta ki badon kam haka field level na banta ban restore power supply na banta ban sim ki meter reading bala da thung yaki kamun ilayo kumba khan nyu ngoti haka do kumba khat san hajar sibna wa yo way u contractual employee tang ban pendap haki jakan bala duna ki bala ndrei ka management kamlai ndrei ka thung kan san kini ki arngot ki bri bana ba tang astia claim da pe ya ka reservation policy jong astia do di hakai ka qualification jong ki lani kata ka expertise jong ki baki thung ki ru minte ini arngot thung hakai department ya ki thung ki kumuwei kumu assistant finance commercial limtip kai gataro nanta pada yowei pada kumu techno legal ti ki ka kam ka jongki bakini benne ru ngimte ti ka expertise jongki ru ngimte ti ngam tip kadon ka advertisement halo jongani ru ngam kenal bangan yo kumuta advertisement how February ko ada kawan hau 3 February apa kuy namar ba ngila menong taru namar ba ngi kami kira ki advertisement namar ta kini pus ni haka jing kwa jungi hi kalong da de ben pensange asnan kini ladang ngimla banthum yaki staff yaki jingdon kam jong ka field office nak benta ban restoration jong ka power supply nak benta ka ban like full pay yaki meter reading tibalin thung kini ki ban susong office ki ba ngimnum yo jing to kai ka jing to nak bangin yo ki ngimti